ki khubor ka Batisi TV Wanrah shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Kahanyotrap Integrated Territorial Organization Central Body, but Karibhoi District Unit, Haka Kat Santarik Ubnai Naiwing Arajar Arpuay, Kalakintu Yaka Sorkar Jilla, Bakadeban Pyntreikam Shwa Yaka Jingpta, Jonka National Commission for Scheduled Tribes, Kabalapanmi Haka Arpu Hundreutarik Ubnai Yayong Arajar Kat Ar, but Haka Kandai Tarik Ubnai Nailar Arajar Kat Hundreu, but Pyntreikam Shwa Yaka Jinga Soy Soskular, Kat Kumka Instrument of Accession and annexed agreement haga khatnyo tarik ubnai nailar khat khandai spa sapo hnyo hapadeng ki arpu sandali ki hima khasi bat ka sarkar India lingba ka article 370A jonkariti sanchar kari India nila dep ai ke sthi ka boya soy bat ka central body bat kari Bhoi district kumjo shaka deputy commissioner jonkari Bhoi district bangin kaliang bejongi ngim tere da satiaru banyakren yekne kamat habia day bat kani ka railway issue ba ngi lai ba bon bah ki pending issue ki ba happen kren kata ka bunung kong kadai pan implement ye ka directive jong ka National Commission for Scheduled Tribe kabla yeso arpun tarik April 2000 bat ka khandai tarik August 2000 ban burom ye ka treaty agreement jong instrument of accession but annex agreement kabla yeso ho khanyo tri August 2000 spa so kunyo hapdeng jong arupsan hima bat ka sarkar India kat kum ka artikel lai spa nyo phu e jong British nishar jong India kabaar ka sarkar ka DC lingba ka jong kan kuntu ye ka sarkar jilla ban oj ho president jong India but ka government of India hi makin constitute ye kan ta ka National Center for Truth and Reconciliation Commission as a medium to apologize for the betrayal of the above treaty between the government of India and indigenous Nyotrap people. Kabalai to immediately restore and extend the Eastern Bengal Frontier Regulation Act 1873 in a line permit hapo ke jurisdiction jong ke United Khasi and Jaintia Autonomous Council pat ka basau ban khot koloi bat ban ithu no ye system ki lingdo ki sardar ki wahdar kat kum gariti sinchar jong ke India bat kat kum ka jing soi hapneng ka instrument of action bat ka annex agreement te halo kini ki ki mat ki bade ban ye kren Shwa ni se kren pat ye railway hadian kum ba si ong hi ka sarkar keme pat ki sarkar jelar kumju bangiru menta dakani senjam ngin ki ke official le enjoy Christmas wa ni se keren pat ikne kamat hadiah bade ye ba menta hi nyim phat don kam ja ka railway kat pom phat yo kilat jingyada haga jaka rung jaka mi watang uput usam jongir umpat bian bade ni latip shai bat ni la yor ka source of information ka babiang kat kum na po bakin snan asam hapo berni hat ke 10 kilometer ban sna ya kata ka railway track tangi na kaliang jongi ngi persha badai bangila stho bakam kut tang haberni henrei kan poi hado haniu shalong kan extend gani te wat tang yu ku kharthem motor bodan hangniru nimla ban penken ria ta adingi island klem de don kata ka kondon ka baklan te komot kan poisono ka jat bendrio bichumi tala dengi pej ha development ro nyim phat don development ye ro lada kawan ka trend nyim don development tala da ki ong bat bakrem kamar kamata kata lalong bakla lupa badai ba pun ki khardop jong ka sarkar hi ki barlum ji ki khajna kan sakkiu dor kani kamar kamata ya kata klem dala banlen nadu ki giat jong ka KHDC ka JHDC ki police ru ki bla krong pisa bi an sebab palat man lagi lenti kisingking la shui be yaki tangin na kalian chungi hakata knong rem ni nimtre ya kan ka railway track tang ban ya kren ru kat bam phat pendep yikini ki mat ki jeng dawa ki bla
sakut bat kamtam ka barok ya benengkong hi mentangi dawa bila de kikwa Shwa ban ye keren Pyntreikam saya kan ka ILP United khasi tang hapok ga area gujungi laj no ye ka ILP ke ba ya dawa da barok khaj ka ba kuntup yo garo ya ketua kini hab ni keren central government kumba kan ni kingil ong ban clear ban restore ban extend ya eastern Bengal frontier regulation tengingin yang scam be ha konom rem ya kata railway ru lada wan ru kata ILP ngin perkhat Shwa ngin yo sana karai pai ba tang na kita giseng balang pangai phala ru kumno kadi kan ka state issue ka la syukot tang daga DC na po district jong kari boy kane la pau shai ba kikwa ban pemprai kari ba ka bendrio kujungi daka bakhat shi kentaj kane kam dei ka ek la lei tek kum ka British rule kum Shwa divide and rule mentangi ya keren je kata ILP ne ina lain permit kamut bahkan don ka kerdop ka ban check ka ban talasi ya ki kot kisla ya ki identification job parok haj ki ba ya dei batu mende tamenta lada ka wan ka real telane kata ka rel kumut ka syamjing ba kumno pinditek ba hap wat hapok trok ru bangim phat don ya kanika jing perking ka ba serkai ka ba khlan bor pidang lap hi ba ki shong hapo auto ki shong hapo ki trok kitab di gitar pal ngimla ban detect phimut wat menta kat ikatrin ngin la ban detect dei kita kilat ki ban penyada khnang ba kata gen ka ILP ba thik thak hi ka ILP ka bu dawangi kan long ba thik kum ka ILP ka ba dan hapo Mizoram jungi hadian bengila ya shong ba ka district mangi tengila pembek beta koi ka sur bangi ngin dinai be ka jing khat ka government tat bukem phat ya keren shai kini kimat ki bangila dawan du Shwa